Yeroi try. Say sin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ka patiang tam ka jong U Jisu. Te ka jihi kai ka bangawan ra sha pi menta ka sngi ka kerteng ngalabu Iathuh ha U Jisu. Iathuh ha U Jisu. Te shua bangan poi sha ka ni ka benta ke ka bangan kwa bangan ong sha pi ba kindon ki kintin ki ban ai man sim ye pi leng ba kani ka khubor ka bangan yo ban ai sha pi ha kani ka sngi te henrei long pi kita ki ba ko ngo i ka tin ka jong ublei ki ba le ka tin ka jong ublei bat ha ba pini osngo ke e ka bangan yo ban kren kan long bat kan long shi sharu ha ka jing em ka jong pi klem don jing artatin e ru em tang ba pi ha ban long kita ki brio ki bala ban pen sngo phai ublei ki bala ban ko ngo ya ke e ka bala juhi kai na ka wei ka por she ka wei ka por te kata 100% pin yo ba ye ka chupa la ka slem ne ka kloy ne tamba ka chupap te pin yo ba pinom let na ni ka perthai lemda phila yo I ya ka ti ka jong uble lemda phila yo I ya ka jing kraw ka jong uble lemda phila yo I ka kamba ka jong uble lemda phila yo I ka jupap halor ka jupap na ka wei ka por she wei ka por pin long ki nong jom tang ba pin long ki ba ko ngo tine ya be bet ka tien ka jong uble te ning kong ngin ya pet na u Lukas kal nong ka bakhat lai ka dukhat ka baning kong ayu ka Bible ka ong ti ha ka ta ka por kila don ki ba Iathuh ha u shapang ki nong Galilea ki ba u Pilat u lala khle lang ya kasnam jong ki bat ke jingknya jong ki ha ba ong layak lala khle lang ya kasnam jong ki bat ke jingknya jong ki ka ba mot uni u Pilat hakapor ba kini kibreu kidang ya mane kidang ya ai ka jingknya kamot kidang ya shakriu blai te ula penyap yaki kabamot ba uniu Pilat ula le yak aka ka bom dai amen ula le yak aka ka bom dai kamot ba uniu Pilat ula le yak aka ka bom dai te ka aka ba kini kibreu kila le kila Iathuh ha U Jisu ya ka ba kini kibreu kila le kata kalong kabadai hawa phi I ki breu ki le ka no ka kambom dai ka dai ya phi phi Iathuh sho Jisu bat phila ro ban Iathuh she ki breu ki jong ublei ki ba dap do man sim jong ublei la ne she ki para bangen ki ba dap da man sim jong ublei la da phi Iathuh she ki ka ba mot kin du wai na ka ban ta ka jong ki te hen rei she ki breu perthai ki bom tip yo ublei ki bom jule e ka mon ka jong ublei she ki ta kam long ban Iathuh na ma la da phi Iathuh kan om man toy ai ru em namar kitu ki brio ha ka jaka bakin duwai na kamta ka jong ki henry kin timpen ban bat la da ka long kumta ka la long shabar ka tin ka jong ublei namar ka tin ka jong ublei ko ong ba ni hap ban le bhai ki bas niu ni hap ban kur khui ki ba tim yangi te dei namar kata ka daw la da phi I ba ki no hinu ki brio ki le ya ka no ka kam ba man le se ki penyap brio la ne ki le ka no ka kam ka ba phi phi sngo tho ba ka long shabar ka mon ka jong ublei te ka ba mod ke ai ka ba phi don kam ban le phi de ben Iathuh sho Jisu bat phila ro ban Iathuh shi ki shakri ka jong ublei la ne sha ki ni ki brio ki ba tap do man sim jong ublei ban le kum no ban yo ban ya duwai lang na ka ban ta ka jong ki ta ki bele sniu na mar ha ba ngi duwai ha ba ngi pentip sho ublei ka mon kin yo pat ya ka jingkla ka ba mod henry sha ki reu perthai kam long ban Iathuh ya ka ai ka ba ki le te la da phi Iathuh shi ki brio jong blai te kam le na mar ma ki ru kin do ni ka jing sngo khia na ka banta ka jong ki te kata phin le barabor te kam long ka ka ba ublai un shem sngo pha te han rai shi ki brio hi ki bom dai ki brio ki jong ublai la ne wa la da ki dei ma kana ki kristan ru la da kim dei pat ki ba tap yo man sim jong blai te ka mod ka bha ba na Iathuh ba la da phi Iathuh pat shi ki brio jong blai wa la da phim ong bangin ya duwai ru kamot kila shim kia hi ban duwai te wala kataru kabha yangi bangin ong ngin ya duwai lese don mano bales new ya phi la ban Iathuh shi ki brio ki jong ble ban yo ban ya duwai na ka banta ka jong itu ibrio te hen re kam dei pat ban Iathuh shi ki brio ki balong riu perthai hen re phi la ban Iathuh shi ki brio jong ble ba da ka jing ya duwai lang ka wan ra shipun ha ka jing kurku te kan pen kela ba mod klot lo ya itu ibrio namar ba ngiu I ba Paul apostol haba ulong unong pensidom ben jong ki kristan
te henry nganget ke ka balang ka ba duwai na ka benta ka jong u ba usayok pat ka jingkala ka ba mon te ka jinya duwai lang kalong ka ba la shibon kalong ka ba ajing mentoy te ka bhai ngi la dang Iathuh shiki briu ki jong ublai ki ba dap do man sim jong ublai bat la da phim don pat kum kita ki parlo ki ba dap do man sim ublai Iathuh tang ha U Jisu ru labiang te henry ka ba ning kong ka ba kong san ka David bangin Iathuh shwa sha U Jisu hi ka ta ka ba kong san tam te da Iathuh pat shiki briu jong ublai ru ha po jong ki ru don U Jisu hi ka ba phila Iathuh sha U Jisu hi te henry ha ka ba dei marmet te Iathuh shwa bet sha U Jisu te ka run ra ka jigr ku ha ka jim ka jong phi wat nam Iathuh shiki riu prathai ya ki kam ba man jong no namar kam long ka ba dei amen te henry lada ka dei pat ka ba ya dei pat chimet jong ki tu ki briu ka ba phi yo I te phila ban duai hi tang marwei le se ka long ka ka bam ka balong kham ka bum ya hap ka bum ya dei te bat ka met ka jong phi lada ki tu ki briu ki le happy ka mot phila hi ban Iathuh ye ki briu namar phinom la an set halade ka ba ki le ya phi te ban pun sting ya ka man sim ka jong phi le se phi Iathuh tang ba phi hap ban Iathuh sha ki briu jong blai te lada ki tu pat ki briu ki bele sniu ki klem le sniu ye phi te lada ka dei pat ka benta ka ba sngo ya hap te ban Iathuh briu te na Iathuh ki don ki benta ki ba phila ban Iathuh bangin ya duai kita ki benta ki mot ka bom pat da dei ka ba jaburom hado kata te kemot kalong hi ban Iathuh shaki briu ki jong ublai te lada hapet pat kat kum ki kes te la se katron pat ka benta ka ba omilong ban Iathuh te na Iathuh kum ya kata te ya ka badang long hi ban Iathuh ki ni ki jing le ki badang long hi ban Iathuh ki bam pat da long klem akor hado kata te ka bamot phila ban Iathuh yaki te henry lada dei pat kum kutu ka benta ka banga Iathuh shapi shapang kutu ka bang ai kerteng wat that khanai ka long rieng ka jong ki wei kumba utu khun jong u lale kum no u la Iathuh ya ka ba u khpa jong u lale te kum kitu ki benta te ka ba bangin kyar bangin nom Iathuh yaki briu te henry lada dei pat ha ki benta ki ba dang ilong hi ban Iathuh tingila ban Iathuh bangin duwai na ka benta ka jong ki tang ba kataru phi hap ban Iathuh shano phi hap Iathuh tang shiki briu ki ba don chi chai man sim jong play dei shiki riu perthai te kam long ken shiki riu perthai te phi hap ban start ken tang ba ong hi phi Iathuh shiki briu jong play ka long hi te kamut pat ba phi Iathuh ya ka ka bom la long ru te henry tang ya ka ba la ban long ya kata phi la ban Iathuh shu Jisu bat mentaru lada ki briu ki wan ban Iathuh ka ya phi te let's say itu ibriu ila shania palat ya phi te ka de ya phi thek ba phi Iathuh tang shu Jisu ya ka tu phim long ban Iathuh shi ki we ban ong ba i kong reality ila hi kai ba long hi ban Iathuh shi ki briu jong play tamba kum ya kata ka ban tapat long re phi hap ban don ne ka jing start ba phi Iathuh be tang shu Jisu hi ya ka nu ka kam ka ba let's say ki wan pla ha phi let's say ka kam ka ba sniu ka ba ki le tang ma ki shimet bat ya kata ka kam ki la buri no ki klem Iathuh no te phi la ban Iathuh shano phi la ban Iathuh sha ublai te lada let's say phi kwa pa ban example te ka bot lada phi Iathuh kerteng kataru ka long hi namar ba ki briu ki nom tip de mono let's say fin ong o ka don ka we ka jingja ka don ka we ka long ka me la ne don we long pa te phi klam da shim kerteng te henry tang ban long ka nuksa ban aji kai te ka long hi ka taru namar bale phi klam shim me kerteng jong ki tu ki briu ka ba bot kam don ka nu ka ban kta mat yong ye ki namar ba ki tu ki briu kim tip ba de mano te kum ha kata kamot phila hi ba phin shim ye ki example te henry da ka ba phi shim be ka kerteng ka jong ki ba da ka ba phi Iathuh te kamot kam long te la da phi shu Iathuh kum tu ki briu tang ba kan long ka nuksa ban long ka ji kai but let's say phi kwa ba phin sting ka man sim jong phi la da ki tu ki briu kim Iathuh ki tu ki briu te kam le te henry la da Iathuh te ka ba kyar ban nom Iathuh kai namar ba kam long ka ba dei ya phi ba phin that khanai ki we kham tam la da ki Iathuh ki te ki briu te kham tam ki tu le ki bala ong ye phi ngai Iathuh tang ha phi nga shania tang ha phi te ka ba ngin nom Iathuh yanu ru henry tang ha U Jisu hi ngin Iathuh ya kata ai ba ngin long kita ki ba uble ula ban shania yangi but ai ba ki briu ru ki long ki bala ban shania yangi te ha ka ba ye de pat ka ba ngan ban biang sai sin ha ka ba ye de pat ka ba ki le sniu phi la ban Iathuh tang ba tang che ki briu jong uble te henry
day pat papini thu shaki riu perthe tengen ha kani ka banta phila sngau thu tine pet menta yo anes kal nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar pu ar khat ar pu ar yo anes khat ar pu ar u philip ulawan bat ulayathu ha u andrew te andrew pat bat u philip kilayathu ha u jisu pinda pet na dogani ka khot ka ba ar phau ko ong kum lo na kani kal nong ka khat ar ko ong la don ru ki greek ki bana preng ki balaya wan kiu ba kilaya mane blai ha kata ka jing khawai niam kini kilaya wan na mar kata ha u philip uba na betsaida ha galilaya bat kilaya kerpat ya u kido ong ko kenrat ni kwa ban yo i u jisu kini ki greek ki balaya wan ban mane syakani ka jing khawai niam kilawan ban kerpat yo philip kilawan ban kerpat bagi kwa ban itho yo u jisu bat kiru kilalet ban yalam ya kini ha u jisu te ka ai ka ba ngakwa bangan ong ya phi ba let's kidon bon ki kristan kata kari ke jing shisha let's don bon ki kristan hoi ki lalong kristan hanre kim pat da i tho bhai u jisu wat haba kim chupap shajing aseng hanre kim tep ikalanti ba kin ya ki long kum ki lang prat ki bala sakma no ki bom don nong sharai te haba ki yo i phi let's ki yo i phi kamot ki yo i phi shit ham phi don kata ka jing dai ka bajan pat u jisu let's ki wan happy ki kwa pakin i tho shu yo ni u jisu ba ngi shakri na martin teng ki don ki kristan ki balong ti ki long hi ki kristan tang ba kim skau tho pat ya kata ka dor jo ka jinglong kristan bat kim pat yo ban mat kim pat yo ban taba ya uni u jisu ba ngi shakri kamot ki ban wan yo jisu leng ba jong phi ka e ka ba phi don kam ban le phi hap ban ya tho shwa sho jisu ngana example menta kibrio ba ki phone yang ngamenta ki ongkong la shai ngan wani kendo ipi kamut menta hakapor menmiet baro shimet ngade ban duai ngade ban ya thokat bang ampat yo thia ka bamot ngaduai ngai thu shu jisu bala shai kin don ki ban ban man ya sham bat nga mame pat mendor kat ban nga habangan let ban duai ya ki let's ki kwa ya ka jing kwat ka jing khia let's ki kwa ban i tho kham bania yo trai pat kum ta ter kamut kam de yangi bangin shu let hi bet mangi kum to kibri ki la khat yangi ki pha duai lane ki khot yangi bangin ai ka program ha ki jinga seng bat kum ta ter kamut kam de yanga bat phi bangin shu let la ka let kum to khlam da ya tho yo trai phi hap ban ya tho let's ki dan ki brio ki bam pat long kristan ki kwa ban i tho yu jisu wat nom let la ka let kum to ban let visit cheki yeng ki sam ki jong ki ban let ya slok cheki han dai da ya tho shwa yu how try ha ka jing duai bat salet te kan don ken ka jing men toy ha ba phi len let's la da kim pat yo ka jing khia kum to ru han dai kan don hi kata ka jing kurku bat lada kam don ru let's ka dei ba kitu kibriu kim la ban piang han ra hisin ba pila pendat hi ya kata ka kamram ka ba pila ya thu shwa shu jisu te to untep ublai lada ki yo jubab ne kim yo jubab ne utep kham ba ma oi ki ek e barok khoi han rai kam dei yangi bangin chu let la ka let kum to namar teng teng kidon kini kibriu ki ba kila start palat namar ba ki lam len ban ai ka tin ka jong uple bat kidon ki tu ki bible ru ki balong ki reference bible te ka bomot teng teng ki pen kre shu e ka khubor ru ki shu let la kalet kum to ki shu dala poi ha to hi mane ngalalap teng ki kata ki ya plit e ka bible hang to hi ki pen kre e ka ya ka khubor bat ki ai la ka ai kum to klem de ya tho shuwa ha ka por shuwa kata te ya ka ba klem tep klem yo program te ke ya de ko we hang to ble undar rengkat be hi wala da phi klem ya tho lu pa ha jing doi na mar man la ka sngi phi la ju ya tho how try na ka program ki jong phi te kum to teng teng mangaru ha ba ngalet jing seng shi wi pat ki jaka teng teng kim don ki nong kran ki bri ki shu khat ka khat be kum to ken det watang hi second ru kim ai por ki shu ang be ki shu khat kran be kum to direct kum yangi te ka mon ublei utip ya kata namar ba ni la dep hi ban ya tho man la ka sngi ha ka jing duai kata ka ba nga jule ha ka ma jong trai nga jule ya kata ba nga ju ya tho lu pa sho trai na kam ta ki program ki ban sawan ru namar teng teng
wat habaki kelembu program ru iyo program hak tak kumtu teh re wat hapreng kataru ublei undon rengkat kan don kejing pelai namar bele namar nginang bania thu shuwa shu jisu shuwa bangin let chegi program ki jongi te namar kata piru kanu ko program lada ka dei pi bapin penpriang ye ki breu shu ublei pi hap bania tho lada pi dei pat bapin ai ka tin ka jong ublei ru pi hap bania tho shuwa shu trai kam dei pi bapin shu let kumtu bapin pin i tho Iathuh Jisu lang ba ka jing pla ka jong pi te pi hap ban Iathuh shu Jisu bat kumpang nga jule pi ru le ikani namat e bala ban tip yo don na pedeng jong pi ru haba pi let chakano kano ka jinga seng let se chu jaran kat kum no itu inong kren iklam lap ba in one te jaran kat ba ki briu ki khot ya pi te ka bomot khnang bo Jisu undon ran kat bat pi man la ka sngi Iathuh lupa shu utrai na ka bentai ki program ki ba pi la yo bat na ka bentai ki program ki ba phim pat yo ru ya le ban Iathuh shu Jisu nga kwa ban ong ye pi kan don be ka jing kur khu ha ka jing em ka jong pi ba bleu na shang sngo pa ba la da pi nang ban le kom ta pi Iathuh lupa man la ka sngi nam ta ki program ki jong pi ki ba man la ka sngi namar phim tip ha ka no ka por ba ki briu ki la ban khot ye pi te nga chule kom ta nga chu pen kre ko bor man la ka sngi namar ngam hakanu kapor baki brio kila ban khot yenga watang shi khil mat ru kala jateng kala don ko kapor kaba kala mi tho ai ru em dala de kapor argentin ki shu khot dai rag yenga ten renga angu utrai ba nga ngala le kuno ngala pen kre lu pai ka khubor bat nga khlam ya tho hi ru hang to ba ki shu khot yenga manta ngakran bai kum bangala yo program lu pa nama bele nama bangala pen kre lu pa de piru kan ong ye pi shu wa la pen itu yano shau Jisu Iathuh shwa hau Jisu kan long ka jing ku ka ba kraw ha ka jing em ka jong pi man bat ni Iathuh hau Jisu ya ki jing ma ki ba up ki ba ger sau dong yengi ngeni pe nong Matius kal nong ka ba pra ka du khot ka ba arpusan pra arpusan Matius kal nong ka ba pra ka du khot ka ba arpusan ko ong kum do ka tien jong play te haba ki sin ran jong u kila ya wan ha u kila kersi ya u ki do ongko kan rato pin ewengi ngin sayam ngi i hapreng jong ka eryong ka jing at plung jong ka duriaw ngi i kini ki don hatmer jong ka jing yam bat kila akum no ki Iathuh hau Jisu te ngi ru ngi yo i ka jing at plung jong ka ni ka duriaw ka ba kinja man sim ru ka jot ek bat ka bor jong ka mariang ru pi i kat no ki brio ki ya yap ki ya accident pi ikat no ki breu ki sha penyap ki sha kidnap bat ki don ki ba sha bat light ki tu ki batrai ka kam light bat ki don ki tu ki ba ya trai ki kam mystery ki nyap rong sha jong ki ya hap ki la ya man sao katu ka ka jingma ka ba ker so dong yangi tingi hap ni Iathuh shu Jisu pi hap ni tho pi ki long kme ki long pa shu a phin mi na ye kan mau ban du wai ya la di ru du wai ki khon ru du wai khnang ba ka ta ka jing man sao kan nam la ban ta ti pi bon sien ngala de ban yap ngala de ban man sao han re namar bang ju Iathuh shu bang mi na ye namar ka ta kam ju ja ka ek bas niu wat la day yang ka no sin bang yap han re ublei uta uker usumar namar bale namar ba nginang ban Iathuh shu bat da ka bang long ru ki jong u da ka bang ngi ru ngi ye u uda uker uri usumar pi i menta ka jing sha kitnap pi i ha ki por lior le ka don ka jing khalam ki de ki set ting ki khna school ki dang shmi na ye ki la yap no sha po sura ka don ka jing accident bat kum ta ter te la se pi don ki khon samla ki jong pi ki be nya ba ki be nya kali ting ha ka jing long samla ki nya stet bat kum ta ter te han re pi kum ki me ki pa ha pi nang ban Iathuh e ki khon shau Jisu shapang ki khon ki ti ki jong pi kan don ka jing ada let's say pi khuslai ha ka no ru ki wei pat ki banta ha ka jing long samla ki khon ki jong pi ti phim la ba phin bot ki khon ki jong pi kat chapa ki len han re U Jisu kan ubala pandan hasenda U Jisu ubala pandan hasenda jong ki baro arpho so kanta te ma u ken uban le kumno ma uban ya rap uban da uban kere ki khon ki ti ki jong pi na mar kata nga ong ya pi Iathuh hau Jisu ki jingma ki jong pi ki jingma ki ba ker so dong lakalong ya ka ba kin jaman sim lakalong ki na metro bangin light ne ki jing or ki jing hap ki jing accident ki jing teng ho kali ki jing sha penyam bat kumta ter te Iathuh hau Jisu bat pila ba Iathuh ru ki jing kli ha U Jisu ngene pet Matius kal nong ka ba arpu saw ka khat ka ba lai arpu saw do khat ba lai Matius Iathuh ki jing kli ki jong pi hau Jisu
te haba ki dange shong halor ulum ki ulep ki sinran ki lewan ha u jar jar ki le ong to Iathuh hangi lanu kini ki kin long bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jome ka ba wai no kani ka perthai phila ban Iathuh jar jar ya u Jisu ki jingkli ki jongpi nga ju Iathuh jar jar ki jingkli ki jonga ha u Jisu kumto kumba haba phi pho snew ru teng ki don ki jingkli ki ba ki jing pho snew ki jong phi ki ba nga ngam pat yai lenti ngam pat experience ngam pat la ban aju ba phi kumto nga hap kli no Jisu try kamut ayu kane kamut ayu kata teu try ru uji tho yenga ya ki ki benta phi ru phila ban kli hakan no ka du ka ja jingkli te but haba phi Iathuh haba phi kli ru kli ha ka do no ka jong phi kli jar jar wan nam kli namara da phi kli usutan ru ula ban yo asngo but haba yo asngo ula ban ben bakla ma uru ya kata ka jubab te nga ju kli yo try ya ka ka badika personal ka jongaru te nga ju ong hapo ka do no ka jonga la da kan long kumta ka mot ka de kata ka jubab la da kan long kumta kan de kata ka jubab te nga ju kren jar jar hapo ka mensim ka jonga te phiru nga kwa bangan ong e phi ya ka ba phi kwa ban kli hapo ka do non ngan ai phi ka example khnang ba kan long ka jingkur khui phi te ka ba nga ju le te nga sngo tanat hi bangan ai ka jing kai hi ya ka ba nga ju le te ngan Iathuh phi te ha ka ba ye dei bat u partner life jong phi ba kan kham suk phi na mar teng ki pri ki ong ni kumnu ken ngin ya kli no trai kumnu ken utrai unjubab ingi te phi ken mau hi yo tu shakri jo Abraham kumnu ulai kut ong la da kata ka samla kan ai om yenga kan pengi om ru ki ut ka mot kan de kata te mau ha ka por ba u ong ula klet te ban ong ban pendi om ki ut han re ya kata ka ba ulai te kular bat ublai ya kata hi ka ai om yo u bat ka ai om ru ya gitu ki ut ki jong u te ka ba mot ngaru ngaju kli ka nya ka dono chunga la da ngani yo ta u nu brio ba wan ban mon yenga te ka ba mot ngaju kli jar jar po ka men sim long man pen sawa la pen sawa ka mo setan uni osngo un shim ka bu te ngaju le no ha po ka men sim po ka dono ka chunga ngaju kli jar jar yo trai ong la da ngani yo ba uni brio u balawan ban terwa yenga ban iternat yenga te la da ngayo ha ka jing pho asnio ba ule yenga ha ka ta ka rukam la ne upong da ka ta ka sakti ka balong rong kumta te ka mot uni brio unde ujonga te la da ngam yo kata te ka mot uni brio unde ujonga te kumta uble uju pen pau yenga ha ka jing pho asnio te ngaru ngo ong ye phi sakli jar jar kata ka jing ya kata ka bentaru khnang ba phensuk ban jet yo brio banwan ha ka jing im ka jong phi na mar teng gulmar teng ngimtep pat teng pat laya itang shipor arpor la poino ka jinga khlat te kalong ka pen sngo si te hendra da phila kli no trai ba utrai ru la pen pau thek ya ka tu ka ba phi ya kren ha ka dono ka jong phi ka ba mon kana mara kan kata kajing pen sngo si hadin hapot te kum ta kli jar jar ya kan no ka jing kli phila ban kli kino ge jing kli ki ba phi kwa ban kli ka balong personal bat phi lane ka ba phimla ban sempang lane ka ba phimla ban sngo tho te le ya ka nga ngaju le nga de ka pri ka practice ba hai ki ba ngalap ha bible kum to te ba ngaju le kum ta ya la de nga kwa ban hikai ya phiru ba phin le kum ta te kum to dang ade ban da ki bri ki khot yang ngaru bangan let duwai kum to lani bangan let ai ka ting ka job upale bat kum ta ter te la da dei ka ba chulet be kum do ha ki yeng ki sam to sha jingai ka pa ki bri ru ngam pat I tho te kam da dei ha ka balang la da ka dei betang shimet kum to bat ka yeng ka sam te ngam tep ki bri ki balong kum no ngaju kli jar jar hapo ka jing duwai ka jonga bat ublei ru uju pen pawe nga te la da ong yang let tinga let ngala shu ya keren ba utrai ha kata ka rukom ba la da ka long kum ta ngan let ada kam long kum ta tinga nom let tinga jule kum ta ba ha ngale kum ta te ublei ru uju ju ba te ha ba uju pa tinga ju ko ngu kata te phiru kli jar jar ya kita ki jing kli ki jong phinga shu ai ki example ka to kan ne te hanre phila ban snow tho hi ha di ha ka no ko rukom phila ban kli kino ru tang ba wat nom pen sawa na bal bale ada pen sawa usutan uyo sngo hanre pikran ha ka dono ka jong phi dan tang uble ha ka dono ka jong phi to umtan ma menuru bala ba di sngo ya ka ka ba phi ya kran ha po ka dono ka jong phi man te phila ban ya thu ru ya ki jing pang ha U Jisu ngene pe Marcos kal nong ka baning kong ka khat ka ba light po Marcos ningkong light po ko ong gumno kutien jong ble
Hanre ka singkan kurim usiman ka thia baka khisho te kumta kila Iathuh chapang jongka kila Iathuh chapang ka jingpang ka singkan kurim jongno jong u Simon ka bamo jong u Petras te haba piyo ya kibrio ki badon haba deng ka jingpang bat ka jinghitam wat nom up hadu back in the aya pia ka prayer request piyo Iathuh shu Jisu duwai nakabta ka jongpi nakabanta ka jongki but haka jo ka poru nakabanta ka jingpang ka badon haka met ka jong piru Iathuh au Jisu daga jing snor kumbangala ong ye pila da pilong ki tigi brio ki ba it hak e u ki ba le ka tin ka jong le ka mat de ka jingpang ka balong kumno ru un ben kya e pi ngari ka brio ka ba kit chibun ba ka jingpang haka met ka jonga hanre na do bangala ye yo try na do bangaya le persya e ka pop ngani thu e pi ngatang shu ong yo try ru la ben kya inga haka met ka jonga u sis ru udon ngala yo kya umau ha kusang ru don ngala yo kya klem le operation ngala shu yo kya kam to te la don chi snamba habanga shong ban yang ngam la shu kataru ble ula pin kya yanga nga shu Iathuh chu trai jonga na man nga sngo thu an pha khem shi pha khem ka met kam long te nga dang pha khem tang lai sin ngong ani trai ban pha khem kom ni te ngam sngo long shu te la da me mon hi ma me pin kya yanga te tu pin kya la da me mon te ka sa ha me hen re ka e ka pop ka bangan le tu Iathuh inga bangan yo ban kala ka mod pen kia no inga na ne ka jingpang bat nga should why be how try bat nga ola da men pen kia ru ngan chakri me la da men pen kia ru ngan chakri be me renga ai ngo yu try his name nga mat e ka jingpang banga sngo si ba ha banga mat e ka jingpang han re nga Iathuh bat men ta pat nga la yo e ka jing kia te ro yu try te piru le se pi don ka jingpang ka ba ha ba pi pet let's say pi ka ba idon la chu ban pen kia e pi let's say ki doktor ki bapuan kim la chu ban pen kia e pi hanre u Jisu u la ban pen kia e pi na mar kata Iathuh chu u da ka man sim baro bat Iathuh chu u da ka do no baro te un la kan ban pen kia e pi te ine pet chu ya ki jing e ki jongi ngine Iathuh Jisu ki jing e ki jongi ngine pet Marcos kal no ban rio do khat balai pesan lai pun rio Marcos rio lai pesan lai pun rio haba kala no e yan kasngi te kisan ran jong u kila yawan ha u bat kila ong kene kalong ka jaga ganja baka sngi kala no yan ru hi hang ne kani ka babasai kini ki 1,000 ya kisan 1,000 ma benga kani ka babasai kisan 1,000 pi tang kirang ba kila long lupa 1,000 saki kenthai saki khulong saki khna kamot ki pon ki brio bat ke jing bam ru kam don tang uni we khna ubodan khindiat kikpu santali kikpu bat artali kidok ka te ka bumon kala long shisha ke ka be palat hado kata namar kata ki Iathuh ho Jisu ya ka jing ka jongki te ngaru nga ong happy ba let se don hapeng jo pi don hapeng ka jing dap ram ka jing dap sya let se pi don hapeng ka jing ka jing kot lat Iathuh ho Jisu da ka dot not ka bas ngor ublei un le ka kamba ka jim ka jopi let's say don hapeng ka jing kot la chisha let's say perkat ngan le kumno ting let's don hapeng jopi wat tang ba phin bu skoli gi khon ru phim la shu let's tang ba phin pen biang ka bam ka di ka kop ka sam ru kam biang chu Iathuh ho Jisu let's say don hapeng ka jing ka bakum kata let's say tang ban siu bai wai ru let's say phim dan let's say don hapeng ka kot la let's say ka ram kala tap ha ka jing ka jopi let's say phim sngo don la chu ban light na kata karam reke ka banga kwa bangan ong yapi Iathuh shu Jisu Iathuh da ka man sim baro Iathuh da ka to no baro ublei uni ban le ka kamba ko ba ula le ke ne ka kamba te piru ai ka do no ka jong pi shu utrai ba Iathuh shu u da ka man sim baro ba da ka do no baro ma u ula ban le ka kamba tang shi khilmat ha ka chim ka jong pi na mar kata Iathuh ho Jisu ya ka jing ka jong pi ba Iathuh ya ka jing don kam shimet ka jong pi ne pe Marcos shi po san puai Marcos Shipau Sanpuway u Jisu ule Iathuh te ula ong mekwa bangan le ayu utau matla ula ong te ha u ko gunong hikai bangan yo iman ngai ngoi u play ba une u Bartimayos ule kumno u Iathuh direct u Iathuh ye ka badai ting ki brio kim nang ban Iathuh ho Jisu ki don kam ya ka ki Iathuh ka te han re la phi nang ban Iathuh cho Jisu ya ka jing don kam shi met ka jong pi u Jisu un yo ban ai ka jing don kam ka jong pi
udon way brio uba let's na pedeng jo pi tip hai ka to ka jinga to khana rai tang man long ka example la ne ka nuksa haba ula wan uto ubrio ulo ong yo o ka e ka ba me kwa ngan ai ka ta te u ong a kwa ka ksiar u kwa ka ksiar shi pon ha ka jim ka jonga bat ulo ong me kwa shi shai ka ksiar ulo ong ho nya kwa ka ksiar te u ong nga kwa ba kan tap da ka ksiar ka jing ka sim ka jonga ka shu tap be da ka ksiar bor khoi te ka e ka ba ja onda ha ba u tau brio ula len ha ba u sam di ula shim ya ka klat ru kalak siar ula ple ka kor ru ka kalak siar bat haba umut ban mam jaru ka ja kalak siar da shimi ka jan da man kup ru kalak siar bat ka jing im jung kalalong ka bajin jar ma bele nang ba un pan namar kata ya ka jing dan kam shimet ka jo pi di ban nang ba ban pan nga ai ngu yu play nga de ka bri ko ba ai ngu ba yo play nga ju ai ngu man la ka sngi yo try bat kat bangam pat lap hi ka jing kordo kat ngam jupan nga shu ai ngu e ka jing kor khu ki ba ula ai nga shu duai ka jing pendap ka jing penbiang ka jo handai ka bang da pan be tek e ka jing dan kam ka jo nga ta ka de tang ha ka por ka bang kot lat chisha bat nga ju ya thu shu try na don kam ka ta namar ba nga don kam kerki kata bat ble ujule kam ba kum to na ble ngam jupan mata madai ngam jupan chong shit bang ada ke chakri ke jong try ngan chu demand me no ble ngan chu pan bet em nga shu ai ngo be u try ba bang adang dap ru ngam ju ut ngam ju nga shu ai ngo nga shu duai ke jing kur khu ke jong ble nga shu sneng persya yo no bam do te han rai ye ke jing don kam ka bang ada pan be fix si ke jing don kam ka bang ada don kam tikna hi nga ya thu bet tang ha ka por ka bang don kam hi bat bang ya thu ru U Jisu, uju bab inga, bat uniru, ya thu bet tek ba ukwa ban yo imat, namar ba khamat ka jong yo i. Namar kata piru. Pidi ban ai ngo man la ka sngi yo try ba ke jingdan gam ke jo pi sung tho pi dan pringa kot lat ka ba pi dan kam bet ban yo e kata ka jingdan kam ke jo pi ya tho shu U Jisu unda sngo ba e ban ai. Harel dang ilan nang pala ban pan en. Man ai yo try pat ngim nang. Ilong ko ditu di ba shu pendan kam yo ble. Ni penlong kumdong inong kamot bangi shu ni control mangi yo ble. Tenre uble kan ude ban control yangi. Amen. Namar kata pi ban nang ba ban pa ni ke jingdon kam ka jopi lada phim nang ong try ai ke jingdon kam ka jonga tenai ai ke jingkwa ka don ka jonga namar teng ke jingkwa ka jonga kala ban pen bakla han rai me te man bakla te lada phinang pat ban pan tek ke jingdon kam ka jopi te kum tau ble run yo ban sio ken ya ka ei ka ba pi pan nau ble amen Iathuh hau Jisu ya ka jing bom la ka jong pi Markus kal nong ka ba khandai ka khot ka ba arpupra khandai arpupra Markus khandai arpupra haba ulalet di hapo yeng kisran jong u kilai kali yo u jar balai haba ngimla ban be no yo u kilai kali ya ka jing bom la ka jong ki namar ba uni u bapang uni bodon mun sim bom nang kran mun sim kulot yo i ba kisran ki jong u Jisu kila let te handai kimla handai haba u Jisu pat ulet ka ba mon tang shulet u Jisu ka ba mon uni umen sim bom nang kran uni umen sim bakulot ule kumno ule mi no pat kiru kila kali jar ya u Jisu kiru kila kali u Jisu ya kane ba ulo angkum no haba ula let no hapo kayeng ki senran u kila kali jar kila kali kane kumno ba maki kimla an re u Jisu pat ula ba u Jisu ru ula ya tho ang tang da ka ba duwai ba da ka ba sha jingen ka ba u Jisu jongi u ya tho bet U Jisu jungi umde ba puri namar kata ngarong am jupuri na pi ke ek badon hanga te ngaju ya tho lot ek parok khot ke badon hanga haba pikli like stang ka bangam tip na manga tanga re tang ka brio la bu po de nga kidon ki benta ki bangam tip kidon ru ki bangam tip ten re U Jisu jungi tu de batip lot te namar kata ya ka ek jingbom la ka jompi pi la ban ya tho ha U Jisu on ya tho be ye pi tang ba pi ha ban don ka jinga de ka bajan kuma ki senran ke jong U Jisu ki don hasenda jong u ka mo haba ki kli na U Jisu ru ulong lak loi ban juba te pi ru nga kwa ban ong ye pi let's say pi don ka no ka jingbom la let's say pi don
let's say pimla ban pen kre ka khubor ban ai ka message la ne pimla ka no ko nuru ka benta pinya thu ho Jisu balai try ngam la balai ki we ki la balai try ka long kum ni balai ka long kum ta phila ban kali ho Jisu da ka to no ka bas ngor un se tho ipi ngan nat tu banga sedang ban chakri utrai nga kali no try ngong balai try ka long kum ta balai ka long kum ta balai ka long ta phite u Jisu ya tho inga upen I nga hajing pos niu bat habang kali pat ka jing mo jing pos niu u ya tho inga te nga ong e pi ru kali jar jar ka jing bam la ka jong pi kan no ka bentaru nganam ong e nganam bo pot e let's say ngam tip ka e ka jing don kam ka jong pi henry pi hi shi met pi sngo tho ka e ka ba pi shem jing e palat ha ka jing em ka jong pi ya tho shu Jisu ya ka jing e ka jong pi ya kata ka problem ma u ken ko pa ma u ken uban le kom no uban pen bet uban pen bet pen biang uban pen la ya pi ba pen la ban job ya ka jing e amen te pila ban ya tho ru ya ka jing jin jar ka jong pi how Jisu ngi pe Lucas kal no ka ba khandai do khat ba lai pu pra Lucas khandai ka do khat ka ba lai pu pra ko ong kum non Henry uta ubriu Lucas khandai lai pu pra ala baklam hoi khandai lai pu pra ni pe hakmi ru uta ubriu ubana upat ba ula perta udo ong anong hikai nga kerpa ya metu khmi yo khon jonga naba ulong ukhon marwei jonga pi uni ukhon jong udon hapdek kajing pangbhor kamot udon kajing e habat don manu kiba pangjur hayeng hasam ka no kalong ka ba e shisha ba uniru Iathuh sakawiru uri khon marwei usngau shamjing e palat lese udon ka spa ka phau yanu un ai ya kata ka nong kanti ka ba udai ban ai te hanrei Iathuh show Jisu namar kata lese phi mat kanu ka jing e ha ka yeng ka sam ka jong phi lese phi don ha pedeng ka jing khuslai namar ka jing pang ka jing shitam lese nak ka benta ka no ka benta phi Iathuh au Jisu ta ka jing e ka jong phi ka ba phi mat ha ka jing ya lanti ka jong phi bat u Jisu un long lak loi ban ya rap ya phi la phi nang ban Iathuh ha ka kom ka pate lese phi mat jing e na ka liang jung lok lese phi mat jing e na ki liang ki khon lese ka jing pang ha ka man sim ne lese ka jing pang ha ka man ma kwa ban ong ya phi Iathuh show Jisu ma u ken un yo ban ya rap ya phi bat Iathuh hau Jisu ya ka jing job ka jongi ini Iathuh hau Jisu ka jing job ka jongi ne pe Lucas kal no ka ba shipau ka khat ka ba khat nhiều shipau khat nhiều te kita ki hinyo phongun kila ya wan pai da ka ba kamen ki do ong ko try wat ye ki suoj a pendam hapo jongi ha ka kerten jongi ai ngo you try ka de ngi ba ngi Iathuh ka jing job ka jongi let's say lada ka de ka jing job ka barit ne ka ba kraw ngi nom bo po han ngi Iathuh na martin teng gidan ki ki banang ban Iathuh show Jisu tang ha ka por ba ki jinjar onda ki la yo ka jing koi ka jing khia ka jing sok ka jing kman kim nang shu ban Iathuh show Jisu han rai kan mau ki ni ka we ba phi Iathuh ha phi yo ka jing job let's say phi la pass ke exam ka job phi let's say phi yo ka kam ka jam let's say ha ka no ka banda phi yo ka jing job kan mau barabor banang ban ai ngo show try wa i jing job i baret phi banang ban sngo ngo yo try te kata kan ka ba uble un shem sngo pha hattu kata te barabor kan mau ban Iathuh show Jisu ye ki jing job ki jong phi ru no me tho tai ki jing e ki jong phi kam ba ban Iathuh tai ki jing e ki jong ye Iathuh e ki jing kemen ka jong yi ru uble jungi un dap da ki jing kemen ka ba kraw te phi Iathuh ru hau Jisu ya ka jing diao ka jong phi ini pe Lucas kal nong ba arpu sau ka khat ka ba khat pra arpu sau de khat ba khat pra Tewe naki uba kerteng uklepas ule Iathuh ula ong long tang mame
unong way ha Jerusalem ba memtip ye ke ai ru ka balaja ha kini gisni kini gilai tho ika jingdiao ka jong ki halo hau Jisu kim shim lai itho baude utrai jongi kim shim lai itho ori Jisu ki don ha pren ke jingdiao bat ki tho hau Jisu ngakwa bat ong ye phi kum ki breu ngim la lai na ka jingdiao wat manga ka breu ka bashu duai bat me basngi bas ta basnya hanrai ting kawan ke jingdiao ya ka tangam la ban len te hanrai habangan nang ban ya tho shu Jisu tang shi phang kam junne aslan tang shi phang shi teng kan taru kan nom dei ba kan ne te henry la kata ka jingdiao ka jong phi kala shu ne sa te kata kala ka babakla te henry kum ki breu ngim la la na ki jingdiao ai ngo yo try yo la se ki don ki breu ki ba tang shi khile mat ro kim diao o yo ro yo try la ka long kam ta te henry nga hi la de te ngani tho hok ipi ba shisha ngade ka breu ka ba ai ti lo te henry ka don hi ka por ka ba ngas ngau diao henry kata ka jingdiao ka jong akam june islam ka long tang chi phang bat ka let no kum ba ka er lang thari ka wan ba ka let no kum ba ka er yong ka er ngit ka wan bat ka let no ba ngi yo ban pen bet pen biang pat haba kalarong kalara ai ngi la yo ban lum man lang pat kum ta hi ngi yo ban pen bet pat ika man sim ka jong ngi ka bat don ha ka jing snau kyau haba ngi nang ba ni tho shu Jisu te na mar kata la phi diao ngam pan ram me phi ngi dang dai teng ki breu ha tu ngi la mo khlem la diao ngi mla te hen rai ai ba kata ka jing diao ka jong ngi kan dam shong ne ka nya ka do no ka jong ngi hen rai haba ngi la ya tho shu tra ai ba ngi long jai no pat ken kata ken ka ba kadon kam yang ngi kum ki kristan te henry lada ngi la pat ba ngi nom diao shu te angu utrai nga teng khat e ka judon kata ka jing diao kam jude bara por teng khat bat na do bangala it bahale utrai te kam dei ka ba bun sin ka bang diao ka man sim ra teng khat ka don hi ka jing diao te henry kata ka jing diao ru kam da dei e pat ka ba shong ne ha po jonga henry ka let no hi ha bang nang ban ya tho shu Jisu te phiru ye ki jing diao ki jong phi ya tho shu trai nge bon na preng ju phi ma phi don na preng ka jing diao ya ka tam la lat la sit don na preng ju phi ki ba phim pa tiao shu e ka ta ya ro i trai nge ki don ki ba kum gitaru kita ki bala IT hi spa na ka ba shi spa ba ngaru ngakwa ba ngan long kum ta ba nge na du man ta ka si hi ngan long kata ka breu ka ba ngan nom sngo diao shu ha ki e barok khoi la shisha ki la don ki por ki ba sngo diao shi klip mat ka wan hi ke jing diao henre ba ngai tho shu tra ki ja no ki e barok khoi henre nga kut jing mot ba na du man ta ka si ki jing diao barok khoi nga prak nga po shi di ba nga chu pen sngo ba bi yo play bat ya la de bat ka ta hi ke jing im kristan ka jongi ka ba ni sngo tho ba ngi la job lot i ke e barok khoi te ni tho hau Jisu ya ka jing do no ka jongi ye ki ba it ba thon ki jongi ngi pe yo anes kala nong ka ba khat wei ka khat ka ba arpu wei yo anes kal nong ka ba khat wei ka khat ka ba arpu wei anda kumta ka martha kala ong hau Jisu ko trai la da medon hang ne upara jonga om dala yap ka martha kala ya tho ba u Lazarus ula yap no kaya tho ya ka jing du no ka jong kai ki ba it ba thon ni ru ha ba ngi do no ki ba it ki ba thon ki jong ngi dei ba ni tho hau Jisu khna ba Jisu un yo an petengan ngi ngam da ong e tang ki tu ki bala do no da ka ba ubli ula shim no ya ka ching em ka jong ki han rai don ting ki ba do no ha ka jing ya dei hi samla ha ka jing ya dei ha ka no ka ru kom te ngo ong ye phi ya tho shu Jisu namar kalong si sha ka bas ngau si ngai i ki bon ba ki kan thai ki chin rang ha ba ki do no ki it ba thon ki jong ki da ka ba ki shet ka la ki let chi wei ba ki chin rang ba chi wei ba ki kan thai ngai i ki la be wa ha ba ki la dap pendap lot ki jing puli par khoi ki la pas ki jing puli bar khoi ki dei ki ba nang ki ba start ren re menta ki sa ha ka lengo bat kim tip e shu namar ba ka jing bet ka la tap no e ki na ba kim nang ba ni tho shu Jisu kim don ka jing ya dei ka ba chan ba Jisu namar kata la dangi la nang bagin bu u Jisu ha shu wa jong ngi nang ba ni tho e bar khoi ha u kamot ngi so phi ki ni bre ki bom dan parlong kilong i janjar ba ki shong bar wei kum to ten re ki ni bat ki bre ki ba kim dan parlok makna ki di ba i u tura ki tho be hu Jisu ki tengan namar kata juong bawat juyat marway namar ban yat marway teng kapen perkat pala di kibriu bat kapen bit di kibriu namar kata lada phim kwa ki parlok chong kani ka parthai yalang parlok bat u Jisu ya tho ya ka jing sham ka jong phi phin yo ka jing tengan phin nam bit le ru em ngai ipon ki kan thai ki chenrang ki bit no haba ki do ki ba it pathan namar kim yo ban ya tho ik ta jing sham ka jong ki bat don ki ba pin yap no ya la deru tang na kata ba kim la ban ya tho ya ka e ka ba ki mat bat
ki ngau si pala ha ka dok no ka jong ki na mar ka ta ong ye phi to don ka jinga de ka ba jan ba u Jisu ya tho ha u Jisu ya ka jing do no ka jong phi la ka dei ya kita ki ba utrai ula shim no la ne kita ki ba shet ka lai phi tang hi teng por la se ha ka no ka banta ki breu ki shet ka lai phi la se ka no ka rukom ki le ye phi ha ka no ka banta ki e no e phi ha ka no ka banta nga kwa ban ong ye phi ya tho ha u Jisu phi nom be da lai ru em but in ya tho pat ha u Jisu ya ka business ka jongi let's sit down up deng jong phi la let ka business te han rai let's sit hat do menta ka business jong phi kam ya bet ni ne pe ayu ka bible ka ong san Lucas kal nong ka basan ka khot ka basan hadu ka banyo u Simon ulay tho bat ul ong ko kan rat ni le shitom baro shimete ei ru ngem shem langat han rai na mar ka tin jong me ngan pen hiar ye ki jar kumta onda kilala le ye kane kilangat bon ki dok kha ki jar te kilas dang ban kan kilaya khawaj te ye ki lok ki ba ha kata ka wei pat ka leng ban wan ya rap ye ki phi ha ba kilaya tong dok kha baro shimet kim sham ngat la ong kum no la ong ei ru em ngim sham la ngat kilaya le shi tom baro shimet ka de ka kam ka jong ki ka business ka jong ki ka ba ki juya mlen man tong dok kha han re ka don kan ni kum kan ni ka por ka ba kim shem la ngat ei ru em let's sit don nap deng jo phi la let ya ka no ka business but had do man ta phi yo i ba am don ka jing sei so ha ka business ka ba phi la le nga khwa ban ong ya phi ya tho show Jisu but kum ba ki ong ki ne ki ong kum no han rai na mar ka tin ka jong me ngan pan hiare ki jar na mar ka ta nga ong ya phi le ka tin ka jong ublai but ka business ka ba phi mot ban sedang pat nga ong ye phi ya tho how Jisu shu a pin sedang ya ka business phi rung ha dukan jong phi duwai phi rung ha office jong phi duwai shu a pin le ka no ka kam kan mau ba ya tho show trai let's say ka de ka kam sarkar ka ba phi yo ba hi ya ka tu lok man lau bna han re la phim nang ba ya tho show Jisu ki jing pang ki jing hitam ki la ban lu te na ka ta let's say ka de business ka jong phi kan nom long ka business jong phi bat ting ting la ka long maknaru ting ting kam don ka jing sei so ha ka ta ka kam ka ba phi tre ha ka nu ha ka wei pat ka benta la da kam dei ha ka pisaru la se phi biang ka tu ka kam ka ba phi tre re ka pisa pat kam roi kawan pat da ka wei pat ka jing la ni kawan da ka wei pat ka jing le ti ya tho hau Jisu khnang ba ka tu ka kam ka ba phi tre kanwan ra ka jing ku ha ka jing em ka jong phi pat ngi yo i hang ne ha ba ki kila ko ngo kila yo palat bat kila khot ru i ka ti wei pat la da phi la nang ba ne tho ka business ka jong phi ka bom shamlong ha ba phi la le ka no ka business nga kwa bangan ong ye phi ba kan so poi ka por ba phin sa yo palat hadu ba phin ai lem ye ki wei ko ba ki ne ki lai khat lang ki ta ki wei pat tinga kwa bangan ong ye phi lang ba ro ya tho hau Jisu let's say hadu man ta ka business ka jong phi kam bia ya tho hau trai bat ha ba phin nang man ya tho ko ngo ka ka bu ong ye phi kat ka ba u ong ko ngo e ka ta ba la ra phi kloi bat ko ngo ka ka ba phin yo ka bai nong ba phin la ban ai lem shi ki wei ru na mar ka ta kan mau ban ya tho hau Jisu ngala ai ka tu ka ni ki benta te han ra kin dang don ru ki benta ki bang habla ban kran ha ba phi ngau tho e ka ta ya tho hau trai jungi te ma u ken un pen la ye phi un pen yo ye phi trai jungi ju kwa e ni bangin im khlem kap khlem jam bat kwa ru ba ka ta ka kam ka bangi tre ba kan nom roi han re kwa bangin roi na mar ka ta ai ba phin ya tho hau trai ba phin yo da ka kam ka ba dei pia kat ba kum ba u blei hi ula thmu ye phi phin tre ka ta ka kam te tu ngi ne le lang ha ka jing roi ngi ne ai go e ten ka jong blei try Jisu ba e chunga ai go e me na ma mela kor khui ngi ken ko pa be ha ka ni ka sngi ni le yo e ka ten ka ba khoi ka jong me ba hi kai ngi na ka ten ka ba khoi ka jong me ba kum no ngi ne tho shme ken ko pa be ki e parro ken ko pa be klem da bo pot no ken ko pa be ban shia tho ba simple ha me ken ko pa be ba da shisha ngi ne ma e ka jing ko ka jong me ken ko pa be kum ta ra kor khu no gi ki khon ka jong me ai ken ko pa be ken long ki ki khon atra ki ba kloi ban ko ngu ken ko pa be ka ten ka ba khoi ka jong me na mar tang la ki ko ngu atra ki na ha ba kin ye tho shme ken ko pa be ka jing dan kam ka jong ki ken ko pa be meru men long lak loi ban snap ban sha skore ki ken ko pa be wat ai be kin long tan ki nok pan snap ye me re ai be kin snap ru ye me ken ko pa be ba da shisha ken ko pa be ha ba kin long lak loi ban snap atra ki ka sur ka jong me ka hukum ka jong me da shisha ken ko pa be meru man snap ye ki ken ko pa be ka ba ki kwa ha ka jim ka jong ki try be e junga ra kur khu ye ki ka jing kur khu blai ka
jome da ker sumari ke king ko pabe ke jinga lamti ke jong ki ba man ka singi atra kra hadu ke jingwan har sin ke jome king ko pabe nang te song ingi ke jing ke jome king ko pabe kur khu ingi king ko pabe ma ke la ke jong i paro king ko pabe yo kumno i pen ngau si ke me king ko pabe wa thau ke jing rona ke jing palat ke jong i king ko pabe ai ti ngabu dik sang ti ba khu ke jome yo lo me ka burom pan ta ba khu tam ke jome jisu ba nazareth hallelujah amen but amen tu beliau yo ban kur khu pilang baro ya ro itra